Kikubor ka Batisi TV. Lawan ra asyapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, balak play nakabentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakay Lekay Bapaw ha Shillong, balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, balale da ka Meva Enterprise. Ka hip hop, bat rukam ruai rap, kala pur stet bha hagini gi hindiat snem menta haga jela jongi. Haga babon gi kena samla gi jupulut por, bania ngap, bat don ru gi balaya syakmat bantau, bat penuan sur la gi jong gi jing ruai, ya gi bala tepat hagi YouTube channel. Uway na kita gi rapper, uday banjob kupar nongbri, na dong umba umpling. Hagarta kabalay post nem tam, ubanjob uday uway na gi nriungot gi kon senrang, bat hadien bola pendep ya gi jing pulian na St. Edmunds College, utray mentakum u junior mentor, hapo Innovation Hub Shillong Science Center. Dong ini page bat ngap ya gi jing keren jong ubanjob bat ka Batisi TV. Kumensim jonga nganyai perta. Kalian jong tem geput bat karwai ningkong shop ngakwa ban wanra aswak hendiat kan no sedang but ikani ka rukom ruai jonga ngasdang ningkong tharai mentara don hi nyau prasnam para mga sedang ban ruai nga sedang ka style ko mangikot ni ka style of rapping mo rapping na ni ka bay habdur ba ka hip hop ba kata mon ra suri haki message lan ki khubor jogi jing ruai jonga kini kilong bet ka jing keren kumpa keren poetry halor jong ki instrumental ki babu hadin hendrai nomor ba laim sor Shillong ti mangitip ba klalong ka rock capital jong ka moh jong ka ri India bro ko Shipang la yo snow moh ba paramarjan ba tem jing ruai hip hop Shipang la yo snow brio barwa Shipang mare kari Shipang la yo snow jazz Shipang la yo snow metal Shipang la snow punk rock ngapa nga kudup lu di kini ki ki jing ruai ki genres bing ong mah kudup apa jonga bat suki nga yo kan ka style la jong bat kum hani kenti nga snow tenat shisha marba haki hubor ki bangawan ra ki jing ruai jonga kini lawan ra lingba daka rukom rap bat hakju rukom ruai ti ka rukom ruai jonga ru lese ka ya habdur ba bar ka R&B lan ka soul kan ti tangkata hi bat kai ka jing thrang jonga haba bat kai ka jing so tenat jonga por bang ruai kalong ba habang asosi ka pen smokeman haba ka pen smokeman yang habang smokeman plat teng paru ka pen tandai habang smobitar ka pen penjai-jai no nga long kalong kum kai ka dawai mo nga takadaw kanu ka jing so tenat jonga bang ruai kalong hakani kadur kalong kum idawai ba ai doktor mah yang amroy Kumensim jonga haba pipa ya YouTube channel lani hi jingruai ki ba pair ki jingruai ki ba paunam tam la ngapet ya YouTube ki bon ba ki tentup ini ka kerteng men siam la ka jingruai jing hi men siam ka ba pin lap pin sham wa pi search henry ka jing phliu jung mo janga pat habang perkhat pat bali baro ki ong ba la habang i ino ki ong ani ko men siam jonga hani nga so thu ba kamen siam kalong ke si benta jongi ka ba koridor ba ka ba tap apa jongi ba manu ru bomla ban kini ya ka habang ong por mga tao ni jing ruai nga tao ling ba ka dur ba nga ini ba jonga ba nga kloi ru ban phlai ka jing im jonga nam ta jong i namar ma ka jing siam jonga ba kanui lalaban pan kalai ka jing im jonga na ka jing sniu wan ra nga ka jing ba teng la dang so tlot i pen klan teng la dang don jing artatin yong pilong ka jing kerku ko bananeng ti kani kalong sisa kum ka jing ruai ka ong kani sisa kalong kum ka sur jong ka jing yatip lam teng habang so tlot apa kwa ya ki lenti ki ba bakla iya ile bantan yang kan ini brio ilong imen sim kan but ini i brio bon ka dur jong i brio i dei men sim jongan mar i kwa bantan yang jing bhang takadaw ha tu jing ruai nga ai kerteng snon imen sim nomor ba ile bantan yang jing bha kani ka kerteng jong men sim kaya kampalat susu ban ya ka jing it nomor ka jing it teng ila manong tang na ka remyang sintur deh
si sian ngala ban i si sian ngamla ba I love you I do not love you la shai la ja Henry ko mensiam para bang i je pi ko mensiam nomor ba mla su tiap nomor that utau kinjri kalau ngata kan but apa pi pai bai ki moi ki lyrics ni jing tho jong tu ka jing ra hoi kelingkot Henry la pi skap ba ka rukam ring jong ka suru la da pi don apa ka jing i ka ba nela pin so tho but pin la ban ring dor ba ken itu ka jing roi ka bang abu ha ka YouTube mo sim jonga Hakajing song thu junga hi ladi ngam kloi bang ong ngadi rapper ngam kloi bang an ong ru ba ngadi nong roi Henry let's see haki cat lada ka sun beneng jong ka emotion jonga nani ka jing snow jonga nga snow ba nga kwa ban kren shai ki khtin ki ba shai ba ki brikin snap ka sur jong ka jing roi ki kwa sung thu ta ka sur jong ki kentin ki khubor ki bang kwa ngan long rapper ha kata kan ladang aku apa nuan rapat daki kentin ki bak keta watang si kentin ru lang ong kin keta kata ka hawan ra no lingba ki sur jing rai jonga gen namar ku ma piong when music hits you you feel no pain ani lada por ka jing rai keta pm umpang mo kalau kata ka dor ten baik hak por men shwa bal ka por mentah ka jing per ka kawe kalong de tang nak teknologi Manswa kumban record ruam pinong kam Malaysia studio habdong kam ki mixer tharai pinyak ki studio barim ru tharai ki mixer den tangkini ki komputer ki speaker ki ba tharai kat ki Almira Godrej ban ongru menta pat ka pher kuno ukhna uba dangsong class 12 ru dan tang kawe ka laptop but iwe i microphone ulala man pensina jing royal ala man tap Spotify ka jing pher ko manswa bat ka menta kalong tang teknologi Henry kai ka bak ngakwa ban ong pat lada ngi wanra pat daki jingruai ki bala ban kta sisa ya kiwe ki brio compare lada kadai ha mensuane mentaru te kalong ha kata kadot tamba kum menta pat kejuk ka balong balabun pelat nakaliang jong teknologi ka ailat kat yu badan ha kanu ka longyeng ru tang nakaliang teknologi unu ru la ban rai la ban record ka challenge menta ba kalong ba lara phishna yigi jingruai ru phimdei son perkhat tang na sur jingruai phin hab dong kam ru perkhat kumno ban ring dur kumno pen itanat ya ka kumno ba tang na ru kam ring kamera jong phiru lara ka sur ka bang kumno na ka liang jong ka kamera la ni videografi ru kala ban le si khta yu nong pet namar mensua ka por kalong ba ubriu susngap yu itang video ru wala kemen ba yu du darshan i channel menta ubriu padahon kata ukwa ru om tang na skor ukwa ban iu ki khmat ba ani katu kejing wa tika kata sisa beraba long om tang tharai ngi ngade ban ya chakmat ba kum kapor kan Stead haba piton ring kat banya ki klor per nai kim lanu jor ba ching shai banala kai ke ba wanra ke ba inspire yang ha kejing rai jonga kalong ba ladang yu i ngapet shwa but habang ai ke sodong jonga katu ngala bu ba ya jing wa jonga hi ti ha ka rap ka bangan wan rap mentaru kumban shwa nuksa ndala tem ko beat ngan sa ai phi ko nuksa kumno kan ni ka jing wa ngan kwa kren than kum ki poetry jong u babu so tham ni kum ki philosopher naman ngomlong kita ngalong bai tang briu bai ke ka bajia sodong jonga bat ngan wan ra gitu ki element sapo ka jing wa jonga pilong kabor bakren wala jing tlod nga sham kisni kiya nga so blood pa haba pikam pa chi nga Scorpions artinya makaliang jong ki mo ki ba khamrim Scorpions Iron Maiden Metallica Sepultura kitu kilong mo ngi liang terniat kena punk rock lah si Sum 41 Blink-182 Simple Plan but kumta Boxcar so kitu gilong giway nakaliang jong ki R&B lah si kum jong u Usher u Neo R. Kelly
ani melajar keteng show tina pedang jengki rapper spot kumang apet ningkong dengan lak menai shua you Drake Drake ru day number 1 jonga hoi Eminem rudan dan Lil Wayne dan 50 Cent ani gibon pi tambah ya kaba mentahi nga ngap iwei u artis ubana Australia bekerteng u chilinit utur udai u rapper wei bo paunam ha mentana ka than Australia bon pha na pedang perlok jonga ki ngap ya kini ka US hip hop ni rap ta ngamar wei hi ngai le ban yat nyo pek nyo sna kaliang jong bilat na bilak ru they have something ka bagi khot ka grime scene lani ka drill music kalong ka sedang man paunam ha menta lani pek ka than UK kumnun crunch phang ka jingkhen ha India ladang im crunch phang raman wajan ma kumjuru ka hip hop scene ni ka rap scene kumnun crunch phang hip hop ladang numranu Eminem khajing sungo jonga te ngi khot ya ka da ka kerteng GOAT good means greatest of all time mod nadu por man shwa hadu mantaru 4 don ba crowd kum Eminem kawai kalong ba lingba ka jing Trim Jong U hakiru kam mangi khot ki rhyme scheme kumnungin pen rhyme kawai kentin multiple bakini ki bagi khot double entendres multiple syllable rhyming scheme bat kum ta ter ti uni udai uwei nganong batrim do haka perthai menta u batrim do banwan ra ya kani ka artistry hakani ka music jongi kan bangi e kum ka hip hop lan ka rap udai ma u kan but ka ba pen phya i u na ki wei kalong ba umju sange mentrekam umju sange mentrekam ula thau thrai palat ya ka sauspa sanspa tali jing roi hadum tarum pen sange tangani ko ka recent album open mi ru palat ya ka lai pose of tali jing roi open mi but kawai ru kalong ba ka jing crowd jong u kalong ba arpos nem pen pet men shwaru udang long khna andrei ka jing long khna jong u hak tu ko por ke kham bit pen man ki ki rappers ki padon hakni ka juk mantaro kan kalong hakanu kadur ulong ru imla pentip Hendrai ngatrai ngala suang tu te du kerpang nambah kerpang sisa kan hakni ka generation jong so dong ning wear to pay bus I coaching it banala kumin sim jong kumakarap sin menta kebadan hiya shlong ta hibuan ba kumba bapau nam do menta tengah try kumangi tip baro ki blots khasi blots ba aru ilong kum miba ngibon kum rebel bat kibon ba le se map yang ala nga kum klat banjar ketanya baro henry kumakni ki Leo boys sugidon kiwai dan ani kidang bon tak ngunum jar keteng map yang nga kum klat ti tangba kini hi kilong kiba le se bami syakmat menta mas ngau ba ngakerdo tang bat pi bai jonga tang bat pi kumnungin ya syakmat kum ka rap scene ani kum ka hip hop scene ani berkenti we kawai kalong ba kum ha jing pet jonga ngai ba kadon arjat ki school jong ka hip hop hang ni kawai kalong ka old school mod ka school ka barim ba ka new school ka pathamai kini old school kia pet kum kini ki jong ki Tupac jong ki Eminem jong ki Rakim kita ter kum kini new school pa ki pet let's say kum yo jong Drake kum jong Lil Pump jong Juice WRLD kini baro ti teng bat kum ka ri jongi menta ni don ka hip hop culture ka rap culture andre ka jingkong san jongi pa kalong ba kum bangi julong hi jaka man te ka yeng hi kan thot man ka khambeng ka school jonga ka old school khamba se ka new school ki dong misia bla temen am kwa shu tu style ka jing tu jonga ba kalong ba kum nung nya chakmat kalong ba kanu ko style ka ba phi trem ban ne ya chakmat ni kan tu yi wei kan kalong ta ka dor kan nga sham ya ka jing ngan pilong ka jing sko to wala shantor ka sad Kiski kia stead pa haba pi don ring kat banya Ki klor per nai kim lanu jor ba jing shai banala Kumin
sim jonga na yeng masam ki ai min sim ha tang ba kanu ngalam pan na yeng ru nakam ni ka daru ha ba ha ya kani ka thong man ta ru ban pen music video ban produce ban record baro ni don kam hi ka pisah namar kata long men step ru nga letre mo letre nu spho hadu sau steng san mo je dadap nang tu ru da sila di sha la kleng jan si kan kita dadap nang tu ngala rap yang pas studio ngala rap mas studio tu si Andrew Steng teng khat nga record teng baru Eric badan hang ni ha The Midnight Pros kan studio badan hang ni ha maulai kan ton masar dade nu tu la let bat ka studio jong BAD la ni bad badan hang ni ha pok se klei ta studio bread teng in da song tu na du nyu Steng teng hadu post teng khadwe duna long hap tre sitam nakani ka pisa ka bang yo nakajing tre jong ha kendian asif but nam ta music video la ni recording sessions kini kita yang ngalapan ya benang tu kan long ku min sim jonga nan yai perta ku min sim jonga ka short term goal jong ai la ni ka thong ka bang abu hakipor ki ban sawan kini kendiat sngi la ni kendiat snam la man suang ru kalong ba kebakongsan kalong ba ngan pendap satang kuma nyau teli jing rai dadap nang tu ngan kentu lempat ya kiwe ki para jonga braha bang ong param ni mo ki para doa prasnam jonga ki bana yeng ki para mo ki kurni ki mo ki bakham ni gitu manu kinu ki para la si bakham red harta jonga bakinwan sanga ngakwa ban long sisa kum mentor mo ngakwa man pen biang sui ladin adong sedong kenang ba nga kum balaya linti tingba ki jing nga balaya linti limba ki jing lani balai kum no ka kam kum no kam long ngakwa ba hadin let's see ka post name or something banga let's say ko ki la dalang la than la shong than ngam kwa ban hi ka music ban ong ngakwa man ken tu lampat ken kini ki para ki ban pen ka la linti la ki dong kam studio ali sangan penyarap ya pil ada pinongkam kani kalat kelenti alien pening kwa hi ban long ko mentor kan la ban ong mo panai men sim lam iki we ya ri kasi bae jonga ya rikasi bae jonga ngan crunch pang ka sor shilong ma menta ay sell down it's your boy from Shillong. I'm spitting that lyrical fire out like I'm chewing kwai. Words sounding sweet like oranges from Sora. Cleaning garbage haters up, man. It's that Maulin on culture. I'm raining down on your parade. I'm that mouse and I'm whether I said it. We Shillong and we your musical nest. Lyrical flows in your bloodstream, pines and dreams. Maruti 800s, black and yellow, jamming in the streets. Tirot sing is my blood. Bang kwai hadwar ublay. I got that non creme blood in me. I'm ice cold any day. You say I'm all about the fun and games. You know my business. Throw my watch up in the air. Your time's up. Don't get delirious. Penetrating defenses, surgical striking opponents. I'm looking.